Kulai phi baro kani video kadai halor jong u coronavirus lani covid-19 ku bangi ngitip ti ban mentang ana IP ya ki report ki ba yo kaleng ku perthai bla pemi kat kum ka WHO World Health Organization ya kini ki report phila ban lap na website jong kani ka WHO but ka IP ki report ba man kasngi spang jun khnyang jingpang katnu ula sapriang katnu lala man penjam bat ki ri ayu ki bala yo thamai bat kom ta ter te so ba ban tip ya kani ba ka video ya kani video coronavirus ba kwi ki ba adap ban upload kimdei ki bala sponsor denu ru wadak WHO ru em ngale ya kani rekaman so ba bawa di YouTube ru kamsio ya te kani bro ka na benta ka jingtip ba pinyo ka jingtip ko basai ka babnya bat ko basisha shapang juni khnyang jingpang ba kumno banya da ya ka tika kerteng ke jonga ka dei ba pher em ngam dei tei ki report menta ngin ni pe ki report wood te kini ki report ki dei ki ba ka WHO ka ai ki balong man kasngi ti flav ni hang ni ki di tarik ki ba pher pe ki ai kan hado ka khar trik ba dei ka ba khadu ka report ki ai di khar trik ba khalai trik kindang ai shibit nani lashai kinai lashai hoi te ngan pen PGP ngan pen EP tang ka artli report pen so thu ik jinglong jingman jin khnyang jingbang ma kumno bania dai le de no te kani ga de jong khruai trek banai match pe thang dia but skumha ban sung thu banganum khata lut ye ni boro khat ngan ai ngan pen kla khasi tang ka tu kani ma pini su thu lang boro but la phikwa ban tip ba khamnya bijing tip khamnya phila apni website ju lo chu ma te kan hado khruai trek boro ko ka perthei layo kumba silak khar prajar lais pa arpuar teli ki kes bat saw hajar ndus pa arpulai ngut ki de badang yo thamai hapo ki ar saw kunta di sawja arpak ni par ngut nakita silak khar prajar ki de ki ba lai dono ala jong jingim hauni khnyang jingpang ba arpak prapoi nakita ki ba yo ki ba layap no hapo ar saw kunta prapo jar knais pa san busan na kita baro ki ba yo pang ki de tang China ban lai phuwei pat na kita ki prapo jar di badang yo thamai ban lai jar sispa du par ngut ki de ba yap no China bat arpa ngut ki di ba dang shuyap shen hapo ni ga saw kenta ti hakini ga saw kenta kabamut na do shpo terik hado ka khadwai terek kidan sautli ki ri blayo ini ujingpang sautli ki badang thamai bi yo ni ujingpang bar kom ki jing wat benya la lap ba uni ujingpang ukta lut ya baro ki brio la kalong na kanunu ka kartaru but la pilong temen ne samlan klong khna baro la ben yolut pinman re ka risk ba kham jur kalong hakita ki ba kham temen bat kita ki ba don ya ki jingpang hakimet jong ki ko ki VP shini jingpang han lani haka ki cancer ka ba kanun ko jingpang bala pentron ye phi banile persya ya uni virus lada wan hakamet jong phi te wood ka WHO ka IP ki katu ka ni ki ba phide banle la phide ki ba la kham no akarta nani ba phidan kan jingpang kamet ko jong phi ka bani kong ka dei bala dan mun ba wan hiyeng jong phi smo bha ban ai khuble shimitar ka jingjingai bat mde da ba ya ai khti pun man re da ba shu ra khti lani ka ba shu kongo lani ka ba shu dem ban ai khuble ai buram te kabar kalong maladi ya ki bri bawan hiyeng ju phi subha banong ki bikin that ya ki ti jeng ki ha ba ki rung but balai kalong ba man kasngi pun khoj ki jaka pat ba ki baju rung jumi ki bri ki ju dan ki bri ki jum smart ban kata kom ki jingkhang lani ki mi lani ki shuki ki balong hayeng jong phi te ka basaw kalong malar dan mano habdeng jong phi ba hayeng sem ki bam da snow shot so klan ki badan ni uni yakini ki dakishin ka balong kum kita ki jing tha kamet ka phat ka major ho ki bat jing mamla ban rik penhat pusing bedi dak kishen jung ni coronavirus smo bha banum ya pendan kamlang ki tiar bat yele ban kier na ka bayajan ba khnang kanum ba kanat ki jing yabet habdeng shi sam te ka ba
san kalong ba la da phi sungthu ba phi yo ikani jing pang da phi dan om ba yo jing pang di phi sungthu ba phi dan ikini jing ya ba phi sungthu ba phi dan ikini ki symptoms ni ki dak isin jong ni COVID-19 so bha ban contact ya ki health center ki jong phi da ba phone ki health center ki jong phi dan ki 108 lan kanu ka kanu ka phi dan ba khlang ba phi tip bania ya ki jing pang ka jong phi ba khila ban yo jing pinshai ba ru yo jing yarap long ta benta te ka bakong san ka wei ka long ba ka ban riu ka long ba phi dan kam ban plan yak im lang salang ka dong snong phi kumnu ba ban yale ban te la kam yu ni jing pang la do wan ti le lupa ki plan na du menta khanang ban like ya ka kulmar hadin na do wan te ba la da phi le yak ni ki chaka pat ba sobha ban bod ye kite ki kendon hajrong ki ba phi jule hayeng ki la batai phi le hayeng bat ka khadu ka long ba yo iki jing tip ki babnia halor kan yo halor new jing pang na ka WHO ka ba IP ya kini ki jing tip ba shai to wood hangni an pani IP kini ki number ki ba WHO ka ai kanungut ki bla yo pang kanungut ki bla yap kanungut ki bla yo pang haki arp saw kenta bagini di kiri bat ki jakam ki snong ki thau keleng selak perthai bat ngan pani IP ya ke India baki India ka ong ba hadu menta kat kom riu chu la yo an riu phongut ki bala dan ni jingpang bakhan riu ngut na ki dang shio thmai par saw kanta ong padan bayap uiru bat ka transmission ka de local ka bamud ka de ka bayabet hangni hi kamde ka ba ki wanra tang na sabar nei khambun na ki ka de ka ba ki yo local transmission ka ba ki shia bet hapring jongi te kani ka de ka jong khalwei trek tinggal menta jong khalar tarik pad ngin pej yuni khalar tarik bat kata kade hnen silak pra hajar menta ka poi silak ar phusan hajar tang hapo ar saw kenta ban riu hajar news pa ar khnai ngur kidi kibam blayo pang thmai ha ki ar saw kenta bat saw kili kiri kilayo yuni jingpang saw li kiri ki thmai kilayo yuni jingpang kini umla kado hangni bat saw hajar riu spa khalai ngut kide ki bala yap menta keleng ke perthai balai spa ar phui ngut kidei ki bdang shu yap hasien hakini ki ar saw kenta tinre ha China pan lahiar shaka ar phun riu namar minin kapoi tang kumba kapoi hadu lai phui ngut ki bayo pang re menta sngi ki dan tang kumba ar phun riu ngut te bat ke jing yap ha China kidei khat wei ngut ha ka ar trek re ha ka khat wei trek kapoi hadu ar phu ar ngut kabamut kalahiar shibun te nangta director general jong WHO wong ba kani ke jingpang la ban control kabamut ngim dadan kam ban ting te ngini pe biang ya ke India hakani ke sengi ka nu kala yo ba ke India hangni kala poi nyo phulai bat khalai ngut ne kita kide brang yo shen hapo ini arsaw kenta padan bayap hoj hadu menta te bat baro kide hi ke bai shu ya bit hapadeng jongi di khadu mangakwa ban IP kalong ba ya kini khubor ke ba ai tak WHO bat ka ong kum ni ba lada phidan na kanu jaka ka bampat sakhta hauni coronavirus nani ba phimpa di kenu i te ki nongpang ki bayo ini jungpang ke bamud ke ris yangi kaduna ba lada kampat poi jingpang kamut ke ris ban infect lani bakan kta ini kan sapriang singi kaduna ba ma te la hoi ban sungthu bangi dan kijing kya jingson kijing smuting susir ban re laong ba yo ai kijing tip ki babnya ki basai link ba kani ka website jongka WHO te tangkini hi le kijing tip ki babnya phila ban page hapo ka website bat ki video ngadap tab hapo ka channel subha ban page ki tangkini boleh shibon